ngam sngo la ngej bangan ilakai persya yo play jongka football ong wosinha syapang Lionel Messi ka khubor kabla sapriang hak social media bat kabla penlong ye kinong it football panya keren syapang kane ka khubor kabaya dei bat unong apkol jongka ke verde kata wosinha ubala long uwe ne kirang ilakai ubala penkendit ya ka perthei ha kane ka FIFA World Cup mentau snam wosinha ulong ngam skol angej bangan ilakai persya yo play jongka football lese kane kanlong ka World Cup ka bakhadu na ka banta jong u bat ha ka World Cup ka baladem ngadang support ya u komu fans kane ka cingkren ka sapriang stat ha ki Facebook bat ki we keren san social media bat bon kinong kersan jong Lionel Messi ka sukmen pan pule ya kane ka cingkren jong wosinha ka pen i ka cing buram ka bakrau ba wosinha udon yo Lionel Messi om jujia man kapor ba we urang lekai ubala poi syakilimpung ki ba hetam ha ka perthei woni thu paj ba udon lo ufans jong utau nong lekai ba un se khun persya kane ka pen i ba ka football kam de tang ka cing lekai ndrei ka cing buram bat ka cing ade ha pedeng kirang lekai kalong ka bakongsan wosinha ude unong apkol ubala lekai bun snam na ka banta ka Cape Verde ha kane ka World Cup ulapan i ya ka lekai ka bakrau da ka bapan ap pun teliki bol ki ba e bat yarap ya ka kanhon ju pan poi sekiwat ki ba kham sakman bon kinong pej kai kila ai ka cinga ro yu namar ka cing slur bat ka cing la ju pan pensange ya kirang tap kol ki ba tebet tam ha ka perthei ha ka weipat kaliang Lionel Messi don kamshu banang pen itu ya ula job ya ka World Cup bon teli ki Ballon d'Or bat bon kinam simet bat kinam kanhon la palat arpusnam ula long away na kinong ilakai ba krautam ha ka history jong ka football kumta kamlong ka bapla lada bon kirang ilakai ki barang san kila sim nuksana lese kane ka long ka cingja ka ba itna tam ba ha ka World Cup ka baladem wosenha ula banlong tang unong pejkai uba kersan ya Lionel Messi lingba ka TV mentapat ha ka World Cup arajar arpun riu ula yo kalat pane kon markmat bat utau rang ilakai ubala ej pat burom labon snam kane ka long kacing po snew ka ba urlong ya no urang ilakai wat la kum taru ka wei kacing sisa ka ba omla banlen kalong ba wosenha ulapan i ya ka silakai ka ba itanat ha kane ka World Cup ka Cape Verde kalong ka kanhon ka ba penkendit ya bungut bat wosenha ulalong wei na kidau ba ka kanhon kala ban kon persya ya ki kanhon ki baklan ha ka je kon persya ya ka Argentina kinong kersan ha keleng ka perthei kila ap khmilenti banyo i ya ka silakai pedang Lionel Messi bat wosenha kacia kon jong unong tap kol uba paunam tam ha ka perthei bat unong ap kol ubarang sumi thmai kalong kacia kon ka ba pensong siat bha lada wosenha ula ban pensange ya kicila kai ju Messi kanlong ka history ka ba thmai na ka banta ka Cape Verde hendrei lada Messi uyalam ya ka Argentina sya ka cing job kanlong sa ka weipat ka cing linti ka ba itna tam jung ha ka ne ka World Cup ha ka bakut ka football ka hikayangi ba ka cing burom ka kham kongsan bane ka cing la persya wala ki cing lekai ki don ka cing job bat ka cing syarem ndrei ka cing adai pedang ki rang lekai bat ka cing burom paramaki ka sa junom